San Pongut SSG members ilapan kre banai COVID vaccine. Arpulangut ban enroll haka social security scheme. Thầy như đây cái brio cái bà buồn cam ha na được đăng step na được bằng kia na cái dân thia ha được bằng nhân đại thia cái cần thầy như đây 24/7 Kio kenduk para lok ru, mom de ban stick tang ya ke group la jong, pide ban le keli le shong hakit biak shong lang bat kiwe bat ki self group member, bat so tho ki tray kam ayu ki happen learn dan ban appreciate dan ban burom jong kiwe kum tu ka janwai ba ya ram ne sarang la ka jong burom ya jong kiwe katu ka de ke song ka ba ngin hap ship ya tu ba de ngin sim kan ka idea jang tak ada res bat ngin ra syaki wei pat ki mela ki jangi namar ba ka peni sisha kum bala ong ibarat ni ba kan ni ka district jangi ka long district ruspa bat kham tam yo i matang sing hajirang Kari India jo ika jela kalong kan diversity mong hapo ka jingelam ka ba fair ka kunhon bat kane ka constituency jong shisha ni laban ong ba kalong ka wei ka mini India bang I ba pun ba ki jai penriu ba khle hakane ka constituency dere tang ki khasi kum padan na ka wei ka constituency idang ki boro idang ki rabha idang ki karbi tang idang ki Paralog Nepali. Gumban Chuban Taman Chupanshai Pi India. The National Rural Livelihood Mission. Kadai kani kata ke Meghalaya State Rural Livelihood Society ke implementing agency jong kani ke program hajelah ni pa Meghalaya. Ila sedang ya kani ke program ha ke Arhajar Khatway. Ban ila sedang ban roll out ya ke program na dugu Arhajar Khatsau. Hasau Teliki Block Kapol Lai Teliki District. Pada kapor ngidang sedang hau usna mengajar kat sau ngidang dantang sispa atutra Teliki self-help group hangni po Meghalaya. Menta nakwa bonong ye piba aga jela Meghalaya ngiladan ado live husan hajar ki self-help group. Bad hangni hajirang kumala badai video mene lakot ya ka interview spa ki self-help group ki bangilala ban form. Ngide ban mi syekmat naga benta kumro be trelang ban sim jengmut lang naga benta ban kintiu ya ka group ke jongpi ban kumju ban kintiu ha ke snong ke thau ha ka imlang ke salang jadi baru ban community baga NRLM kanang pelila sibun ba SSG ki jongi kinang UI ya ki bepat kila jom ke rekam ke jom